Kani kedai Bati CTV. Bat pidang pet yaki kubor paman kesni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong. Wan bantiet yaka kali Datsun ready go batamai. Kabas kem bat bidor. Haka arpau terik urisau arjar arpau. Kum kadak banyadon bentalang batru banya snok ketilang bat kinong yalam snong kathain nongston. Haka bayadai bat kajing penyat yaki quarantine center nakalyang jong uba Gabriel Walang MDC ke nongston ulano jingyarap syabaro kinong yalam snong jong kathain nongston. Kani kajing a jingyarap jong UMDC syakinong yalam snong kalong nakabenta ki jingdon kam jong kinong yalam snong haka bayadai bat ki quarantine center bat yakani kajing yarap la yarap ru katkum kajing don kam bat jingbon jong kibriu kibasa. Yakatai kajing yalang sam jing yarap la penlong hapo Vani Hall pendeng rei haka babaro kinong yalam snong kathain nongston kilawan banya shimbenta hakatai kajing yalang sam jing yarap. Kumbala kular ba kadon ka jingarap ikisnong ya ka jingarap ikisnong ang iyang ni ba don ki kena benapo quarantine center ki bawan ban ya don bentalang hani ngasu kumen si kadai hinrei kalong kabae na kabanta jungi ban yarap saya ki ba sa apo quarantine center miu iya kisnong ba katno ki trai sitong ha katu gopor ha ei ban bo ki kena quarantine center lai sitong Kidon kiban ki volunteer ki bat syong bat mir bat step nadu ka don arbach na laibach ki ban up kalalong ko ba ki snong ki thaw ban up ya ki kena ki bawan na po quarantine center ki ban wan sa ang to te ka jing trai sitom ki snong kalong no tang si banta na ka banta ku ngau MDC ban ya don lang bat pi ha kata ka jing ka jong pi ki pajba bat phiro pilajit yang banya don bentalang hakinu kinu ki benta ki ba ki kamshnong lani ki kamshimet ki ba phi pila bo yang bang banya don te kani kala dei saka kamram ka jonga ban syakri yapi ha ibor ibanga ngala la ka jong ka benta kemen konga so ban ai kublai di MDC jongi ibala don kani kemensim ya ka ban kene de ti jong jingra Siangi ki dorwasnong ki badan kan ke jingkit ke bakhia hagbedai kumnuban sumar yakine kinongwan nabar jong ke jela siak senong ke jongi ki ba sa sebar senong pat kumnu bangila ban accommodate ki haki quarantine center ke jongi suam khat sausi suam begin yok ban lek ban song bersa salayin salasem te ngasawan penpau ke kapor bagane ke jingiram sisa kalong tangkum kadak ndrei ni penpau pat ya ke jing sngom ke bakrau namar ba phi MDC badan buram jongi udon ka mensim ui ya ke jing dan kam ke jongi kini ki baro ki jingno senyang ke jingiram kami na ke mensim jong ke jingi ke mensim jong ke jingi ke penlek ya kini ki baro kipen kapen sengukit kia kalong concern nak menta hidar wasna ke jongi te ngimdan ktin ngimdan thli ban ong ban batai ya kata musim jong ke jing sengu ke jongi nrei tang bangin ong lang hakane kepor kublei sibun MDC badan buram tunang syaj tunang klain tunang hitbok keruang epi bapinyo ekamet ke bakwai ke bakia bapila manang yalam ya upai ba nong song snong upai ba jong konsumsi jong nong ston hi baro kawai ni kemilang lenti nang ni sekama ba pinang yo ka bor jong ka jing sngo lem kam sim jong ka jing sngo i ya ki para breu ki jongi ho jan bun ki rang ba jan bun ki wei pa nrei UMDC jongi ba Gabriel Walang long wei badan kan kemesim jong ka jing snolem kemesim jong ka jingi pat kan ki baro ka penlong ngi ban kendulang hakan kapor apo jong kan ka hall apo Saint Peter Pendengrai